mau baka jing ki ka jongi kada ya sarkar balada don kam bania tengku ban ka sarkar nia tengku hakasi bakaya kabani labu ka kenhun jong ki sandli ki seng balang menta kasi ka shiterik nai weng kilas dang ye ji ki kabla ai kerteng sif new trap mission hakaba kila leit bantur konsan sekretariat ban pensngo ka sarkar hakabai dei bat ki khandai tili ki mat jing dawa ba ka sarkar ka dei bat penulong kini ki sandli ki seng balang ki kenthop ya ka new trap youth council ka new trap achik national movement ka east jaintia national council jaintia student movement bat ka confederation of ribohai people bat hakani ka jingtur jong kini kala donru ka jingsha khanglenti no jong ki khot ha sitang lenti ki batmu ban tur sekretariat hadin ke jingtur sekretariat dak dikhot jong kisan seng balang la sha khanglenti no haki pulit bat magister hajan ko office superintendent of police ka east castles bat hadin ke jingekran la sha yasan ngut kinong elam ban lei kendu yu ba lak men remboi ubade yu menteri sarkar bo pe ekna kampoi yang ka sarkar jela ha ka jinge kendu yu ba lak men remboi na kaliang jong kisan seng kila pentip sha u ba kilas dang ya ka sif new trap mission bat batharu ya u ban un pentip sha konrad ke sangma bat kumjuru shu ba perstun tensong ya kani ke jeki ke jungki Pastun berdiri yang bawa dia syok beri surak ban ye kenduk sekretariat. Tinggi wan mentah ban ye kenduk. Ngidon gimat jing dawa ki jongi ngipak ban penpau mak jongi. Section 144 kalau English mata. Section 144 is for rally and procession. Procession. Mata any gathering of 5 or more Indonesia. Pe hang ni kini tam ni ka sipau du belada orang lemo. Kata kalau ngajin. Kini pe kumno piong kiwan kibri pe kilabat ni plakat. Kiplakat ni pengai penpau ya. Insya ini pengilai dia. Nak penpau jing dawa ka jongi. Ulang tu bagi semua dan dan hok syuk mengin Bila ada nak yang kita nak appointment beli honorable khot mau ba khot menen wong naya syok beri surak wan yang kenduk ini sekretariat. Jadi nom hikmat ki jongi ni don ka hok pen pau iki. Para ki ong pengim don hok ke fine. You cannot assemble more than 5. You cannot assemble as per section 140. Yes. Assembly, yes. You are assembling. You are assembling. You are assembling. Assembly is not allowed. Assembly. You cannot more than 5. But we are not. No, you meet individually. You go. I will allow you. You go. They will all not go. Tell them. Stand aside. Public is against This is what we are saying. We want ILP! No ILP! No rest! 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 We want ILP! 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 No ILP! No rest! No ILP! No rest! Siapa ingin kumpul di ILP! No rest! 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 Ini kendor. Semua kendor. Semua kendor. No rest! No rest! No rest! Kilabun ki jingkang halenti sengkieng kibabun na kidkhot jong kisang kibaper kila syapen pai shala ki jong gieng gisam shala ki jong kisnong kitau ring soban ai kuble yang ni way po way khot bot usupai bot usamla jong kajai benriu kibala pelai la ka jong kapur bangin don hang ni nakabenta kadau ba jong kajai benriu nyok trep kumba kinoi lam kila de ban pen bana bangi lai lon siya kata ka safe new trap mission lane kata ka mission nakabenta ban yada bat ban kentiu yala ka jong ka jai benriu kani menta ka singi kadai ka jing sedang jong ka jing yakhi ka jongi nang ni syakmat
ngin nang penjur syu ya ki jing ya ki jongi haki snong ki thau haki district bar haki jaka ba fair kani kari ka jing sedang bar ka jing pentep ya ka sorkar balai alam do konrat sangma baka jai penriu nyau trap kanom bit syu ya ki jing kular bar ki jing penbit ki jong pi ngi kwa ban yoi ya ki kam kaja syai ka resolution jong ka ILP kaja syai ka resolution jong ka ketin khasi balai om pensitom ya ki tu ki pulet bat ki beri ki badon keti ban penyap i ba che balai baka job reservation policy kano siliang jayu ya ki kambam sap ngilai ka jing khalam jong dom ngilai yo i ya ka jing bam sap lengba ka so bahagia skim ngilai ka jing bam sap lengba ka smart meter ngilai yo i ka jing bam sap what you khau badai ban ai syaki baduk besok syaki kena skol jayu yang kini ki kambam sap berokot ngikwa ban bu jingkeli hakmat jong ni sorkar balai ki kun samla ke jongi ki sat ki terha namar bom don kam don jam ngikwa ban yo ya ka jubak bat ya ka jing penikam nak yang jong ka sorkar bakadai ban thongkam kloi ya ki pos ki balat bat omdai tang kata kini ban wanra ya ka reser ya ka policy bagi kun samla ki jongi kini ban yo kam haki industries haki company ba fair nomor bun ubriu penabar usuan teman kejet ya kaspa nakari kedut bat kangap ke jongi rengi ikun samla ngim yok kam yok jam bat kawai nak jing dawa jongi kum ka kenhun bahot wala ka sorkar falong ban pudu no ya kita ki ketam ya khalai hakani kejela ka jongi rehadu kani klemat ngimpat yo ipat bon wanra ya kan ban repeal ya ka gambling up kataru kani ka jing dawa nakaliang ka jongi namar ngim kwa baka jela bat ka jai penriu ka balah tip kum kata ka jela jong ka jing nang jing start on tip no ya ka kum kata ka jela jong ka ketem ya khalai bat ka bakhadu kadai habai dei bat uput usam ilai ka jing bakla hakani ka jing ya lenti haka wat ka baningkong bon lagi jaka jong ka hima ka jongi kila sya penat sya sam ila dawa ka sorkar bakadai ban penbet nadu kani khlemat kampat penbet bakani ro kani ka jing dawa ka ban ngikwa ban kran syairu syakani ka sorkar kumbang ilai ba menit ka DC lembah kata ka section 144 kalapan bana ba om syak ban ya lompat ba om syak ban ya yat ba ka jing keli ka bang ngikwa ban keli kani ka sorkar kalong banadu menu bangi kum kinong syong snong jong ka jela ngidon kam permission ka DC ban ya kendu ya lagi jong nginong mi khmat ngijit mangi ki ndai mamaki ki jit yangi baki dei ginong tray ki syakri ki jongi kadisi kam dei ban syaya lambakla hakini ki license nam ngiyoi bakadon ka jing persyang ban set ya ki sentur ki jongi ban kran ya ki jing shisha kadon ka jing persyang nakaliang ki bor jong kan ban set ban penthot bangi kum ginong syong snong ni nomi syakmat ban penpau ya ki jing dawa ki jongi kum ka jai benriu bat kum kinong syok snong delor kata kanong rem bagi sa pentrai kami kini kian ki ban khanglat yang i bangin mi sya surok rega jingwan ka jongi menta ka sngi kala de ka jingjob ya ka bangi penpau bahaga risen syarpat ba upat ba udon ka bor ni kwaru ban penpau da ka basyai sya kani ka sorkar balada kinong tawan ki bangi la jet ban tawan kimla ban snai kian ki ban yadai ka jai beriu ka jongi kade ka kamram jonga ba jong pi bangin mi syakmat ban petrai kian ki bangi don don kam kalong yu konrad la kalong yu preston la kalong yano ngin keli syai ga LP syai ga tin khasi ngem dei ban ai la bakin le pelong ji alang da ka besok ki khot jong ki seng ngi sa ptha ya pi ondang ilaya syong kumno banyak syakmat rega jia ki ka jongi kumbang ilong kelas dang nadu kani kasngi tat hadu bangin penting kena banaki kenai teliki mat ki bangi labo hakmat jong sorkar kawai hadin kawai kadai ben urlong bat ngin nom syong thad kan mau
baka jing ki ka jongi kada ya sarkar balada don kam bania tengku ban ka sarkar nia tengku ha ka si bakaya ka ban labu kata kari ka jingkot bat ka jingkerpat nakaliang joki noilam masuban kentu ya barok